tang lai ngut ki player kiba la shna ïa ka history. Bad kita ki dei u Pele, u la long u player jong ka Brazil. U la pynjop World Cup ïa ka Brazil haduh lai sien, bad u la ïoh ruh ïa ka nam The King of Football, lane u syiem jong ka football. U Maradona u la pynjop lynter arsien ïa ka ri Argentina ha ka World Cup. U la ïoh ïa ka nam the greatest player of all time. Number lai, Mbappe. U Mbappe u la shna ïa ka history kum u player football uba step tam ha ka pyrthei. Ka FIFA mynta ka la rai ban kyntiew noh na ki 32 tylli ki ri sha ki 48 tylli ki ban sa qualify ha ka World Cup. Next.